le torti ki company baper hakaba ki ai da ka inject formalin ya ki doka kane ke jing inject da ka dawai formalin ya ki doka ka panlong ba kin ut bat kan pen kham slam bat kane ka dawai formalin haba ki inject ki doka ka long ka bakta bhai ya ka kot ka khia chong ki pai ba ya kane ke jing le bat ke jing le torti chong ka company lalap ha ka andriu tarik nin ka sngi palai kane ke jing kalami ha ka sngi palai na ka commission safety ka kong RM korba laong bana ki sau photli ki dokha bala test hadu lai photli ki dei ki bala inject ki bahap ha ka positive da ka dawai formalin kane ka dei ka report kat kum ka analysis food assistant kat kum ka jala report number SFTL/FW/202324283312 hakan reuter lek layatho ba kadai kabi klein bor hadu kata kabakta ya ka kot ka khia chong ki breu bat kalong ka bama pha ya ki breu kane ka jing inject ya ka formalin kalong ka bom shong suk shong san ya ka kot ka khia chong ki paiba nakata ka daw ka sarkar ka siem ka sinjam ba hadu khasan singi kan khang ya ke dokha ki ba supply na bar bat ka kandon kala ong lupa bajar ki ba pan kheng ya ka kandon andan guna hadu shipholak bat hadu news nem ki ha ban shong patok klam kano ka kuna kane ka dei ka kandon san phondai and standard acts 2006 bomsha yano makin le be an ya ka hakaba lakhang da ka sarkar omsha bandi haba yakidokha kibana shabar batang kidokha kibana napo jela jungi hi kila ban di ban supply hakibreu kane kla panlong ya ka sarkar kan khang hadu khat san sngi ban ai supply na shabar